Ym pat ju kham ïohsngew ha ka jylla lane ha India lane ha kano kano ka ri synshar paidbah ba ka election ka la sdang ïathip kyrteng lah ban pynsangeh shuwa ka jingïathip vote. Hynrei ban leit biang sha ka ïing dorbar ban ïa pynkhyllem shuki shuwa ban jied da uwei u nongïalam bad ban pynjlan biang ïa ka por treikam jong kata ka sorkar lane ka EC kaba la kut por sa 6 bnai. Hynrei katei ka jia ha ka jingsynshar jong ka NPP ha ka sorkar jylla bad kaba synshar ruh ha Garo Hills District Council. La ka election sha GHADC la hukum da ka bor jong ka sorkar jylla ha kaba la ïa mynjur lang bad u Lat bad ka jingthip kyrteng ka la dei ban sdang shait shi shait naduh ka 9 tarik u Lber 2026 bad mynta ka la dei ka por ban ïa shongshit bha ka jingcanvass election. Hynrei na ka daw ka jingïakynad ha katei ka thaiñ, ka sorkar jylla ka la pynsangeh noh ïa ka election kaba dei ban long ha ka 10 tarik u Ïaïong 2026 bad katei ka rai ka la kylla pyrdet lane ka la long hi thik kumba ïalehkai ludo ha kaba u la don uba kynruh ban poi sha jrong duh, hynrei u la kum bakla bad shah bam pynban bad poi biang sha trai duh. Mynta ka mih ka jingkdew kti ïa u CEM uba la shah pynkhyllem ba u thaw hi ma u ïa katei ka aiñ ban khanglad ïa ki Muslim ba kin ïakhun election bad katei keiñ ka dei ka aiñ kaba u paidlang ka Garo Hills u kwah palat, hynrei ka dei ruh ka aiñ kaba u CEM barim u Albinus Marak uba dei ban shah pynhiar shuki noh tang namar ba u pynmih ïa katei ka aiñ kaba khang ïa ki bym don Scheduled Tribe ba kin ïakhun election ha GHADC. Ka jingkylli ka mih ba lada pynjlan ïa kane ka EC kaba mynta da 6 bnai, kan don jingmut aïu keiñ haba ha ki 5 snem ba la dep kim shym la leh ei ei ban ïada ïa ka jinglong kyrpang jong ki Garo. Bad kumta haba kim shym la lah ha ki 5 snem, kaei kaba kin khmih lynti ïa ine i 6 bnai ban sa wan? Ki pyrman saiñ pyrthei kin sngewbang bha ban peit ha kine ki sngi ban sa wan ïa ka jinglong jingman jong ka saiñ pyrthei ha Garo District Council bad haba shu peit na rud ka i donkam ban pynjlan da shisnem kynthih ha kaba ka election kan long haduh u snem 2027. Hynrei ki jingshisha ki kren ba ka jingbuhteng jong ka NPP ïa ka election ha KHADC bad JHADC da shisnem kynthih ka la ai bor tang eh ïa ka seng VPP ba kan khih khlieh ha Jaintia Hills bad ba kan synshar ha Khasi Hills bad kaba i ma ka long ba kane ka jingleh kan plie lynti ïa ki liang pyrshah ba kin kyrrup ïa ka jingsynshar sa ha GHADC. Ka long ruh kaba i jli shibun eh ba ki riew saiñ pyrthei kin kylla khlieh khlieh trong trong halor kano kano ka kam bad ka jingshisha ka kren ba u Conrad Sangma u la ju pynsngew ba ka jingthep vote ki bar jylla ha GHADC ka dei naduh ki snem 1950 bad lada ka la don 70 snem, kumta yn leh aïu te na ka bynta kine ki 6 bnai ki ban wan?